Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Uba Renik Lingdo Tangkar, Menteri Ketenat PHE, Jaka Sarkar Meghalaya, Badu Balongru Lokal MLA Jaka Makerwat Constituency, Hendak Kesngi Haringkat ke Jiksaki Kipatba, Keshnong Jakrem, Ulayo Ban Plie Kilai Tli ki Skhim, Kibakan Top, Kilai Tli ki Surok, ke Skhim Barka Community Hall. Hakani Kesngi Plie Kini ki Skhim, Layadan Ringkat Nado Kakong Sikhat Kangor, Deputy Commissioner Southwest Khasi Hills District, Ba LK Dingda, BDO Makerwat CNRD Block, Ba M Mauro EEPWD Makerwat, Ba S Nongdhar SDO PHE, Ba P Waklang, Menteri Shnong Jakrem Bat Kue Kiwei. Hakani Kesngi Layaru Yaka Jingalang, Yakabala Penlong Hamadan Penden Kese Jakrem, Bat Haba Ai Jengkren, Ba Renik Lingdo, Ula Ai ke Jingero ke Bakerpang Yaka Shnong Jakrem, Namar ke Jingelong Tylli, Bat Ya Trilang Jengkipat Ba, Ban pedang yang Skhim baper ke bakal sarkar ke laai. Bola boru yang jingentu yang kipat ba makin shim benlang terai yang kini Skhim ban bandri ban sumar yaki. Hakini Kesngi layu yang jing penbernya na kayong lajong cultural group Maulang Wir bat jingruai na ka Jakrem Presbyterian Higher Secondary School. Tiah penekse. Wan mana ti? Benar dia benar. Hah? Benar dia benar tak wan meeting. Eta meeting. Te benar dikata ni tungwa wan wa. Hai ti, cipina la mure. Tang bas. Semua lam nai tak. Cuman dia. Pakai lah. Pakai Dadi lem ni pakai re. Bari ni pakai re. Bari ni. Pida lestai viruspa wa kinkaju. Pida duk pida seriam certai wa bari ni cebren re. Pak juga re kan enan ya tu bari ni kinkaju. Nakaling ka sorka ban IT ya kata ka jing IT officially ka jing sa kan mau bakini ki Skhim baro ki balawan ra akre Shnong Jakrem la kalong nadu kene ka Darbar Hall la kalong ki Surok la kalong ki Skhim ki ba on sanang pendap khamba baro ki Skhim ki dei ki jong pi ki pajba jo ki Shnong Jakrem hi baro ko we tenamar kata kalong ka badai ban perkan mau biang season pa baka jinglong try kiri Skhim baro haka baka sorkar kala wanra shapi na Skhim ki ba pair ka jinglong try ka dei jong ka Shnong Jakrem hi baro ko we ka dei jong pi ki long yin ka we ba ka long yin ki long try kiri Skhim bat ki kmet lenti ban yo I ya ka jing jong pi kiri Skhim sorkar haka ba pin sumar pinri ki kumbal penkan mau haka tugas skit ai kublai kerpang ya gini ki balawan rai ka skit na kayong lajong ki balai ka skit ke badon jengmot aduk kata ban penkan mau ya kata ka jinglong try jongi bangin ya kini ki Skhim ba per bangin nom penjot dan ka bangi sim ba ki dei ki jongi hi ai kublai kerpang na ka beta kinong kit kam Shnong joker ka Shnong Jakrem ki bala penyat bahai ka Shnong Jakrem kat kena ke Shnong ke jinghe kalong ke badai kumba penkan mau menteri meneh ba kalong kaba haduk kata ban tek songlang ya ke jing ya ke jing long ka wei ya ke jing ya buram haba ke Shnong kala he akane tang ban ya kenduk ro le sela sitom ban kenduk ban ya itu ro asitom ban itu ha kene ke Shnong kaba he tam ha kene ke dong ka thai ai kublai shibune ha ka bangi yo sngo ya ka jing keren mene ki bala keren priang sobha na kaliang jong iba ailat ibala priang sobha yang ilang baro bat kumjuru ha ka baila keren na kaliang nyo kabalang ban ai khublei nai pastor la keren ya ka jing trelang jo ka Shnong ya ka jing trelang jo ki ba jo ka Shnong banwan ra e ka jing job ya ka dek sinot ka balade ha ka bangile yo I ba kala dei ka wena ki sinot ki ba job tam ki babahatam haka bakam simdon ka no ka history ka jing thot ka jing wet lane ka jing yakhana ya kata ka jing bombiang jong ka ne ka sinat ai kublai sibut e ka jing trela bat ngakwa ban ong hapi ki khana school ki khon samla
Bakane kanuksa ka babaha kapa ka sinong Jakrem kalabo kadai kanuksa ka bakom ka jat benriu ngidai ban bot ya kadai kanuksa ka babaha. Bar kata kalong hapdeng jo kajing he hapdeng jo kajing yar juga sinong handrai kajing ya kajing ya buram ka wei kadon ha kadai ka sinong badena kata ka daw ha ka bagi Skhim ki yai pe ha ka bagi Skhim ki yai denti ha kadai ka sinong barak wei ka sinong Jakrem nasmo berkan mau ban yo kajing trelang kadai ka sinong hakaba ka cropping of politics hakaba ka jia thau crop haka politik kam yo lat bandrong haka ka sino ka jia thau crop jong ka politik kam yo lat bandrong haki balang haka ka sino ngada small coin perka small ban yo ka jisisha kabalong kabaran kam hado kata-kata yang ikut kejat bandreu ban bodi ka sama bah hakaba ka sino Jakrem kalale berkata kalalong bakim ailat bahkan sensyar ka politik haka shnong ka thau kim ailat bahkan rong ka di personal dor jaga politik haki balang ke bangingidon semua tanat haduk kata-kata ndalaya mi haka politik kidon hala ke jong kiseng kidon hala ke jong parti henre habawan hasnong ki klat lot ya kita ki parti baro henre ki treipek nadok ka mesin na ka mata ke jing bet ke jing biang jong ka shnong ka thau haba kilarong komiti balang kikat lot yang tak kejurong parti yang kejurong sing haka parti per henry kia tray betik nak mata ka bit ka biang nak mata kejing bah berkejing yan bet jong ki balang ti shisha ko makilayo snow mene la ba ongi video kani ka sngi ka long ka sngi ka ba kongsan hayani namar menta omri bungi inaugurate tangka way ka scheme henry nida inaugurate lightly ki scheme ki ba don kambha haka jingim jongi kata kumbapitib rokhait ya ka kadi ka bakong sandu bakishet ong water is life mo namar balay ba kuba 100% jong ka met jongi ka don ka di haka ju ka por ke eke ka bangi bamru bat kitu ki jingbam ki bangin don kamshu hapo met jongi ki balong kum ki bi la penmi yaka na ki met jungi lingba ka namar da ngimdi kini ki jabo ki bedon hapo met jungi ki lang ha met jungi bat kumta ni yo ye ki jingpe pang ba pher kumta nga kwa ban ong kamtam ye pi ki khna school ba pin su thu yaka jingdon kam bandi hoi kini ka jaka jungi ka long ka bakam khyat bat buon ki brio nangi nim da kham smart nim da kanmau bandi henry snubha kanmau ba ka ka long ka ba don kamba hamet jungi ba pidi ban pen million ye ka habit ban di man la ka por kum joru ka kitu ki jingbam ki ba pidi ki ba pi bam ka met ki dei ki ba long ki ba teisnam ki ba ai bor yangi bat kumnu kini ki jingbam ki la ban pur se ki wei ki met jungi tu kumba ki ong ban carry ye ki nutrients na po met jungi kadai lingba ka nama da film di ye ka kumnu kin poi kini ki nutrients ki ba don ha met jungi shaki the khot met jong fi ki ba pher kum je ru ha bangi phai shaki long kumi ka kala kadai ka wei ka ba prinsip ha ye ki long kumi ha ye ha sam min shwa tang khangyat snam ki long kumi ki hablet ban le tong na ki wa ki jaka ki ba kham jingai henry pedem menta bakla wan ka hapo yeng juni kata kala yarab bhai ki ba kim hablet chu ban tong na jingai ki la ban yo hapo yeng la jong habangi phai se ki surok ru phite ba ki surok ki de ki ba don kam bha kala bha ka surok hasnong jopi kata bun ki development ki la ban long ki school ki hospital bat kumta terter bat namla ban baka por kamsha henry connectivity kuma piset tip set puli haki kot school jongpi baka connectivity ka de ka way ka bapni ka jaka jongpi ka kala ya cha khmar na ti kumju ru ya kane ka community hall pite baka community hall hapo shnong kanu shnong ka ba he ka batli ka di bandon bet ka community hall namar ba kadi ha ka community hall ka ba ki brio pila ban ya kendo ki rangba ki kan pay bat ki khna
dan kam ke jing so baru ke di hapo community hall bagi ikhat menteri hapo community hall berbenai ki ba jingja ki ba sultanat hapo shnang kum ki schemes kum ta ter haba dan ke jing skosi ru kum ki klam ki ba ngi se kendu ke di hap hei ki mla bande haman la ki shnang man la ki tliyen ke di hapo community hall ka ba phila ban sapriang ya kane ka khubor bat kumjuru ka longru ka jaka ka ba bun sen ki office ba pair ha ba ki kwa man penlong ki programs ki ba pair ki penlong he ni pej be kata ka snong ga don yam community hall ban I training kum ki life skills ban I training ha ki yang ka jingkya bat kum ta ter dikini ki mat ki bangi inaugurate menta ki de ki badon kam ha ka shnong bat ka shnong ka don ni ki ne ka pli ba ka shnong de ka Tylli bat ka ba shai bat ka ban ya chakman de menta pat ka sarkar ka invest ha ki ni ki schemes pilayoi menta ba de ka shong ha phi ba yakini ki schemes ba per mi ai phidi ban sumar bha phidi ban burom yaki phidi ban slow kum ba ong iba SDO mene ka ownership Pidiban slobong kumbaga de ka hayeng la jong namar ba piteb da phimya sumar yakini ki assets ki bangi ai stangkat no kin sa do te kat no kan chimpor bingin repair ba kumta ter ka shnang ka ba start na do ki menteri ba mapi ki khna khlung ki ba ya chine sa tai ki sumar yakini khnang ba ka jingmen toy kan wan hi ha ka ne ka shnang Pansa jikan mau yak nam ta jung pi baro hagabang yala ban inaugurate mbai tang yak bega ka project mbai lightly project hagaba kalong ka ek ba kumba la kern ibal na kadai syak ta ba magaret kadai ka rel at de jong kadai si de ngai ni na kaliang jo ka PWD ni ai ni sukmen shibun ban talang ha kani program balong ka ba itanat bat ko shisha ka la kamjong rei ka bala impendap da ba crunch kintin argentin te kani scheme na ka PWD la yo sanction na ka general scheme na ka government of Meghalaya but kani ka scheme nidan kembali ki Surok bangila pendap alak man mau let's say minister berom jingi wa hakpo hausnam arajar khat khandai arsnam nishwa hakajo sngi santrik November hi layo man inaugurate yakweek Surok bari hapo orang thong hapo rangmau de hasnam pi akai bi mau kasa but let's say kani hangni hakani por hakani ga jak hasnam jakrem ju pi pre niyo inaugurate haru lightly Surok de kalong kai let's say MLA ju pi udak ke jingi yakani hasnam de kini ki Surok idon ki Surok kiba nilai sanction nyup kundai lak kawai ba prab kundai lak kawai ba arlak shpo arkru shpo te kalong ke ek ba ni nakaliang pildi layo sha tagajing kata gajing itrelang khamtam nakaliang minister belum hakani por ban penio ikini sanction hak por ubiang khamtam maruba kadon ka program jaga sinod hak tu por awar ja mensim stem te kala ngai sha kala long sha ka ta ka bajak haba kini stroke la ura kimen toy shibun ipai ba umrei tang hak tu por rei hadu untam ne ba nang nish matu po ini lapan pendat ba khandai ko pesan ki Surok par ki bidang sa ru bidang don rei ka department ijungi kan ya ikmat ban pendat kita ki kam ki bidang sa te ngambun mla ban bur kdien akan por stang man ai ta ka jing ki bok rurang nam ta pi kan ki snong ba ka long sha ka ta snong mrei tang ba borok thei ki thu ta ka Jakrem nam ta ka hot spring rei ba kan itu ba ya kan ik snong Jakrem kan long shisha ngata ka syarat ban yelam shikmat haba bun ki projects ki bansawan balese nin
daga jingdon dekat jigi MLA berumpron jingi inang la mentu urlong kita ki jingkwa ki jongpi ki Surok berkibun ki program bun kini ki development activities tengenget kini ki long ki jing ku jongkani ki senang jongpi Mentah hi bagat tulang kat nami kipa nakoi senam cakoi senam kelanang rengat. Nada nakalian tapi kentam ini emang kikon kena skol kemudian hagane kamadan kementah pi fidei kita kilawai jam kasenang ketau kujumpi. Nada pi tim kendat bangsa hagane kepa kesepoi kepa ba kesenang lasitan banyak ko umbang ko undi. Naba kanami kipa nai bersenang hega kelanang duna nang duna. Kentam tanya berkali kali nama ba yang beramsu yakidian kisi te ngakuntung ngadan pam hagane ga janmet ba kamtam ya kita trajaka ba pimde ban pempatatan yakidian kisi haba kan nama ba lemba kidian kisi ngidan kam kita ka bakal mi nada kadal Ngilan kam badi dalam ni go first but kita jaka klang ban pena pensa ya ko umbang ko undi